ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Kalau ini signboard kopi, kene galjok. Nibo, ya no siya donga, ya nibo. Nyarang ko ba nibo? Ya, ya cingni megal ini signboard cem. Nyarang, ha, yarang. Nibo ya no cingni signboard donga cem kopi ya. Ya cie. Asam ni jisi pire bay nga pe nga cingni megale ni san botang ko ndako de cingni ya megale ni san bot pe geparang ko ra cingni megale ni mandira nga baita chakchiken cinggo agani nga chakchikpo cinga badi ta ko chakchiken Kajing penibor ki purit ka Assam hakithan khapot kamdeshu tangka block 1 bat block 2 Henry minta kala pur pat syagathan jirang hakabaki purit ka Assam klon penpra ya ka sign board jong kapung dok ha hamai khuli badru gajingwan khang ki purit Assam ban pentre ya ka project ka tran water resource hakashnong haula bahap ki jaka khapot ka Meghalaya bat Assam Halor ka new MLA ke jirang constituency ba sostena sotun kumunong mi khmat pai ba ola pintip sendan syo menteri rang ba ka jilla ukon ra ki sangma Ba balabatha UDC bat SP karib hoy ban let jurep ya kite ki jaka kadi hadin bukumu MLA hakasing sa jan ulwan ban jurep ya ka shnong haula ba ka Assam glawan khang ban pentre ya ka project ka tran water resource badru hakasing ublei ulalet ban jurep ya ka shnong mai khuli baki pulet ka Assam glawan ban penpra ya ka sign board ka pung dokha Kumban pentip pat ba ketika projek ha ka shnong haula kedai ka pentre da ka tran water resource nari boy ba ka pung dok ha blawan penpra ya ka sign board kedai ka pentre ling ba ka scheme MGN REGS ha ka shnong mai khuli Habakren chikinong tho khubor rim lawan manjurep ya kitigi arli gi jaka ba ka Assam gla persya ya ki kam penroi na ka sarkar Meghalaya uba sostena sotun uloong ba kumunong mikmat pat ba na jirang constituency upen ramjur ya kitigi kam thombor ka Assam wala kila tip ba ka jingpen bet pot apeng ka Assam ba ka Meghalaya kadang ya chaprang Layak habis panen itu ya lebih cantik panen itu mana itu ya kalau tu pula kut बनाएगा लेकिन इसी को बोलते हैं कि वो लोग बनाएगा अपना से बनाएगा वीडियो का तब बोल दिया वीडियो हम लोग का तरफ से बनाएगा कि मेरा जमीन हम लोग का ये प्रॉपर्टी aku akan penpau hakmat rupi baru ba ilayo ban lek ban jurep halor ke jingja ka ba laja minin hati ha mai puli ha ba na kalian ki Assam police lawan ban dismantle na ban penprano ya ka signboard jong ka MGNRGA ka bala sna da ka BC jong ka mai puli lingba ka block umling but ya halor gini ke jingja ka ba minin tena kalian jona sobat penpau ka jing saudiau pat ka penrem hagdor kene ke jingja namar ba kat ba ke keren kadang ya syakmat hendai na kalian ki board pada wei pa ke jela ki officials na ki wei ke jela Assam ki wan ban
penpera bede kene ke signboard te ha kene ke por ha kene ke singi ngelayo ban lej ban yakendo baki nong snong ki rang ba snong nata ki nong lam snong nata kunju baki senglong kumi nata nama kuli bat menen hero masinton ketu kejingja ki la pentip sanga ni ma menen ngidon kawai ru inspection ha bede bat ka jingja ha bana ka leng ka Assam government kipa banlet man khang ye ka we ni project lengba ka water resource ka ba de ka central sponsored project ka ba ya lengba ka sarkar jala ka jungi but ngalayo man pharu e kene ka khubor sha honorable chief minister but ha ju ko por ha ka ko por hi ngalayo e ka khubor ba ki wan pat ban penpra ai bede bat kene ka jingtei jong ka BC jong ka mai kuli te ngalayo man pha lang ye kene ka message honorable chief minister ba ki layo ban kren bati DC nang tabat SP bagi lapak marmar i magistrate nang tabat ya i polis nang tabat leban tem kenapa aku nombron kan untuk ka jingja basuksi bata kakum kakubor nak bangyo ban wajing tip ka ba nadu menin ki nakaleng ki Assam nakaleng DC juga Kamruk ka ba la pentip sha DC juga riboy ba hagibide bat ka jing penprai ka signboard dan kilan juki kila bu kejikular pakai slide man snabian bangal ai kejingbut haga hai DC nak la ai jingbut hayo video ba hagde berkenika jing snabian kalau ba kan long ba bhala da bana kalian ka office jong video kin sna ya kin snabian ya kin ka signboard khnang ba ka ek ownership na ka jingong try jong ka snong mai kuli jong ka jela ka jungi ya ketika fishery pond ka badon ka ba hadu mentahi kadai hak ka jing pej jing mi jong kinong jong jong mai kuli bat kum si bentang soman ai ke jingero yaki panyong jong jong mai kuli ki bala yang renti bat long kumi bat rang ba bat samla ban yang renti hak wede bat ka jingong try jong ka jaga ka ba ki im kisa hak ka jela ka jing hak ka jela mi kalian dengan soman ai jero ban ai penpau ri ka jing kublai yang honorable chief minister na penpau ri ka jing kublai ka sorga penpau jing kublai ki officers ki bala trishtam na ka banta kene ka kam khnang ba kene ka jing punai put kanong ba ya be ya renti besulun